วันมีเป้ากระจิงชัยกบับพลาฮับปปนอุสลาเน้นกระสงีฮักปอนนิวส์แดงไอ้กำโตกันเนกระจิงเจียกระลองไวรัลบ้ามันตาฮักบากำลับเป็นลิงโนอีกปัดปะบุนกบาอมละบันเทียบกับเอกระดาวฮักบาคิเตกระจิงชัยกล่าววันมีเบ็ดกันสันบากลายยายปิดดักลันเตอร์กุมบายากิจตมากันเนกระจิงเจียกระลองไวรัลบ้ามันตาฮับปอกระเปิดที่บรอกเอาไว้กับกลาสเพียงผ้านามารบาอมละบันเทียบกับเอกระดาวกับบเป็นลองอีกิเตกีki ban mi hakaba tip ki jet thmane ki klor ne ki em la ban tip ki kata la shulong hi komba mi pau kansan kat badang mi kisngi ki jingjia ka ba phla po perthei jingi ki lanang jia akaba ki kandau ki lanang tua ki jingjia ki basngusi ki lanang jia usla pa chur lang ther ka jing chlei omro kadang mi kisngi ki lanang sniu ka perthei jingi kadang mi kisngi ki lanang sniu mat ka ba lingo pha ka manta ka long ba kate ki jingshai ka ba phla ka shuan mi bet nin kasngi hakapor new stang he to hapo pan usla pat shem la ya tho ingi la ki de ki ai rei kane ka video la yoring hi da ki nong put usla stai pat ki la pen sa phriang kine ka video ba la long viral pha manta pet ba sakit la ki jong ki mat ki te ki ba phila ban yu i ki ba ya ha sim neng